Kohuman kaparabayin how Jesus Christ haga gospel mi dagas ngiyos ngo haga tagapor u Jesus ula pertajam bat ula ong uta ubanged hanga umnged hanga henry ha uta ubala pha yanga bat uta ba yoi yanga u yoi ya uta ubala pha yanga ngiyos ngo u Jesus ula pertajam haga tagapor u Jesus ula pertajam balai uji suula pertajam ban smotu ngide ban pulei gospel jong Yohanes kalong kapakat ar sau pau terter habangi pulei ngi yos ngi yoi wadda uji su ula ayya kibri bara bon telege jingi khai wadda uji su le bon telege kampla hakmar jong kibri ula pin kodi ke bapang bodla be uksoit bodla hikai kibri haposina ko ula hikai bon kiye wadda uji sulele yakine ki kampla baro kibri kelam pediang ya uji sukum umasaya kibri kelam pediang ya uji sukum ukono blay bad kibri kelam ngeit hau tagada minindro gele usuna ka gospel ki ju kila wan saudong jung bad kila kili dada melong ukono blay ong yanga pat penlenga yanga kila ong ya uji su to minta gasngim yosngo uji su ula pertajam namar kibri kelam pediang ya uji su namar kibri kelam ngeit ba uji su udai umasaya ukono blay dena kita gadau uji sula pertajam bad ula ong ya kibrio kito ki bab ngeit hanga ki dangeit ha ublay berkit tarapi ya yosngo ya kektin jonga pidang yosngo pidang snap ya kektin ublay uji su udang ong ya kibri bahra bad kum joro midang yosngo uji su ong ngalaban kum ka jing shai ha ka perthai uji su ong ya kibri bahra ngalaban kum ka jing shai jong ka perthai ha ka perthai namar ublay u ioi ba ki pait jong ublay kedang im haka jingdum kedang im haka pop ublay ule ioi ba ki beri baro kedang im haka pop kedang im haka jingdum but uboman udang sensar halor ke pertai uboman udang sensar halor ki beri baro te ublay ule pha ye ukun ba marway jong haka ke pertai ban penim ya ke pertai ban mandra ya ke jing shai ha ke pertai ban ujis ulaban kum ke jing shai ha ke pertai ban beng ya baro ki bor jang jingdum ujis ulaban ha ke jing shai kum ke jing shai jang ha ke pertai ban beng ya ke bor jang baman ke bor jang jingdum henry ki beri kelam ngeit bar ki beri kelam pediang ya u komun ke para bayi ha Jesus Christ hato ngi pediang ya uji sukum ukono blay hato ngi pediang ya uji sukum umasaya par hato ngi ngeit skem ha ublay hato ngi ibai don ka toga jinget ka bakharau ha uji su ngi barabor ngi ong hoit ngi ngeit ha uji su ngi id ya uji su lada ngi ngeit ha uji su badada ngi id ya uji su ngi ban khongu ya bahar ka jingi khai jung uji su kat ka ba uji su hikai ngi ha lang ba ka gospel ngi ban pediang ya kito ka jingi khai jung baro ha ka jingim jungi bonsin tangda ka sindur ngi ong nga id ya ujisu bat ngi nga ngeit ha ujisu lada ngi ngeit ha ujisu ngi ban khongur ya bara ki jing khai jung ujisu ha ka jing ngi ban pediang ya bara ki jing khai jung ujisu ngi ban kintai ya bara kat ka ba ujisu le hi khai ngi but dene ka takadaw ngi im ha ka jingdum mintaro ngi yoi bon ki ber ki im ha ka jingdum lada ki ban ban duwai lada ki ban ban yakund bara ki yong kat ka ba nga phai nga yoi jingdum bai kat ka ba nga phai kacabanga pai nga yoi tang ke jingdum ke bor jeng jingdum don ha ke inga samjanga ke bor jeng jingdum jon ha ke jing jonga jingdum don ha ke jingem jonga ngam laban yoi ke jing shai bon ki berki ban bar ke bale namar ki ngi shu yosngo ye ke jing khai jung ju senrai ngimju khongu ya ke jing khai jung ju su bar kim ngimju pediang ya ke to ke jing khai jung ju su ha pogo donor jongi dene kita kadau ubam ngi ailad ya ubaman ban sensar haro jungi but dene kita kadau ngi yoi ke bor junga jingdum saudam jungi dene kita kadau ngi yoi ke bor junga jingdum ha ki inga sam jungi ha ke donor jungi ha ke jingim jungi ibai war kum jor uji surang ong yang ibai kito kiba uta uba kintai yanga ba do bom pediang ya ke tin junga udon unong besar uji surang maham yang minda ka sugilang ba gospel kito ke ba kintai ya uji su kito ke bom pediang ya ke jingi khai jung uji su uong udon unong besar hakasnge ke bakado ublay un sa besar yangi ublay un sa besar yangi ibai ladangi kintai ya ke jingi khai jung uji su ladangi nom pediang ya bahar ke jingi khai jung uji su komun ke para bayin how Jesus Christ hatongi perkat shapang ke togasnge ke bakado hatongi perkat ba ublay un sa besar yangi hakabai gasnge
Bon sina ke jingim nginju perkan siapa ke toka singi ke bakadu the final judgment day. Bon sina ke jingim nginju perkan ba ublewun sa bishar yangi kat kumga jingle jungi. Kat kumga jingle jungi ublewun sa bishar yangi ha kabe ke singi bad radangi kintai ye ke jingkai jungi jisu bal radangi im ka kat bangi mon ha kana ke pertai ublewun sa bishar yangi bad ublewun sa pinshitom yangi ibai. Kita ngimdeban kainsting ya kena gijing kai jungo jisu baro. Ngimdeban kainsting ya kena baro. Bar ngimdeban kongo kat kaba uji sulih kai ngilang ba gospel. Ngimdeban pediang ya bar gijing kai jungo jisu. Ngimdeban pediang ya ujisu hapo godon jongi ibai bar ngimdeban kintai ya keto kebor jongo jingdom. Ngimdeban kintai ya keto kebor jongo boman nak hingga sam jongi ibai kebor jongo boman kebor jongo jingdom kan petno kan mino nangi bar nak hingga sam jongi bar nak kamat kapar jongi baro tang radangi pediang ya ukris hapo jongi ibai tang radangi pediang ya ujisu hapo godon namar ujisu ulong jing shai jong pertai bar enda ujisu wan hapo jongi unsa wengno ya baro ke bor jongo jingdom common ka para bai hapo jisu kores hagene ke mas bakoi tongin puson bar tongin clear lade hato nga la pediang ya ujisu kum ukhono blai kum umasaya hatong along umbrio hatong along kabrio kaba pediang ya baro ke jengi kai jungi jisu haka jingam jungi lane ngishu ngap ngishu yos ngo ya ke jengi kai jungi jisu but hatongi klet ya ka to ke jengi kai jungi jisu but hato ngi im kat bangi mon hato ngilong kiburi iba im kat bangi mon haka jingam jungi im deban im kat bangi mon bar im deban kainsting ya ke jing kai jungi jisu barngim deban kintai ya ke jing kai jungi jisu barang ioi bon ki baru ki kintai ya ke jing kai jungi jisu ioi bon ki baru ki kintai ya ujisu ha ke jing junghi rede ka takadau ki io mat ya ka kabor jing jingdum ha ke jing junghi im deban kintai ya ke jing kai jungi jisu im deban klet ya ke jing kai jungi jisu tongin pediang ya ke jing kai jungi jisu hapo gadon jungi ibai but tongin puson tongin nom klet ba ublei un sabe sharing ha kabe kesni ublei un sabe shar yang i baro kat kumba jinglei jungi ibai tongin pai sha ublei menda ba tongin kintai ye baro ki pop tongin pediang ya ujisu kum umesaya kum ukhuno blei namar ujisu lawan hakana ke pertei ban penim ya ke pertei ban penim yang i ibai or ujisu umla ban penim yang i rangim pediang ya u rangim kongu ya u rangi kintai ya u ujisu umla ban le haka jingim jungi hakane ke mas pokir kumun ko param tongin pai shabale bar tongin panmap na ujisu nak menda ki por ngila kintai nak menda ki por ngi kelam pediang ya bar ki jing kai jung ujisu nak jingim jungi nak menda ki por ngila ailad ya ubaman ban sen shal halor jungi ngila ailad ya ka bor jang jingdum ban sen shal halor jungi ibai tongin panmap bar tongin raikut ba ngin kintai ya bar ki por jung uman bar ngin pediang ya ujisu kum ukuno blai hapo gadon jungi hapo ki inga sam jungi bar khamba ngin yoi kejing shai ha kejing em jongi ibai eni ro ya Jesus Christ